Sa shisien pat ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïoh ban ïakynduh bad ban ïashem lang kumne, la ka long lyngba kane ka social media, ban ïoh ban sngap ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Trai. Te nga ai khublei ïa phi lang baroh ki paralok ki parajor, kiba ïeit kiba thoiñ, ki para marjan marpa, ki para bangeit, bad ki hep kiba rit ruh, kiba ïoh ban sngap bad ban pynshahshkor khyndiat lyngba kane ka khubor kaba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa U Trai na ka bynta ka jingisynei ka jong u la hapdeng kane ka pandemic. U Trai jong ngi um shym la ïeng jngai, kumba u la kular da kaba u ong, ha khmih ruh nga ngan long ryngkat lang bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. U la long ryngkat lem bad ngi la hapdeng ki jingïakynduh kiba bun jait. Te U Trai u la pyllait na kiba bun bah ki jingsniew bad ngi long kumne kumba ngi long mynta, dei tang da ka jingïeit jong u kaba na bymjukut. Ngi wan ha kane ka por ïa kaban ïoh ban pyndonburom ïa u, ngi wan ha kane ka por ban shakri ïa u, ngi wan ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u, bad ngi don ïa ka ktien ka jong U Trai ïa kaba ngin ïoh ban pynkynmaw ha kaba kum kane ka por, ha kaba kum kane ka sngi, ba U Trai hi un long ryngkat lem bad ngi. Ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi la ïakynduh ïa kiba bun ki jingeh, ki jingeh kiba la ktah na ka liang ka leit ka wan, na ka liang ka kamai kajih, na ka liang ka trei ka ktah. Kat haduh ba ngi la ïohi ba kiba bun na ki briew jong ngi, lei lei ki riewtymmen kum ki longkmie, wat ki longkpa bad ki khun samla, ki ïatur sha ki lynti ki syngkien ki surok bah, ban die jingdie, ban kamai, bad ngi sngewthuh haduh katno ki don hapdeng ka jingeh ka bym don kyntien ba lah ban batai. To U Trai un da isynei ïa ka ri ka jong ngi ban pyllait na ka duk, na ka thngan, na ka jynjar, ban pyllait na ka jingsniew. Ngi long ruh ka jaitbynriew kaba teng teng ngi shong hapdeng ka jingsuk, hynrei ki don ki jingeh kiba ktah ha ka jingïadei bad kiwei kiwei ki jingjia kiba la pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, kum ha Shillong, kum shane sha Them Ïew Mawlong. Nangta ka jingktah kaba la ktah ïa ngi na ka liang ka jong uranium. Bad kumjuh ruh ha ka jingïadei bad u pud u sam ngi don hapdeng ki jingeh kiba bun. Hapdeng kiba kum kine ki jingeh ha ryngkat lem bad ka jingwan jong kane ka pandemic, te nga kwah ban ong ngi don hapdeng ka jingsngew shaiong bym don kyntien ba lah ban batai. Te ka khubor hapdeng jong ngi ha kaba kum kane ka por ka long, kaei kaba ka ktien ka jong U Trai ka don jingsneng, jingkraw bad jingbthah ïa ki briew kiba long ki khun Israel ba ïeit eh ha ki por kiba mynhyndai. Te ka la don ka por kaba ki khun Israel, ka jaitbynriew Jiw, ki la dei ban leit sha ka jinglong mraw sha ri Babilon. Bad ynda haba la tan la ring noh ïa ki kum ki mraw sha ri Babilon, te ha ka ri nongwei hapdeng ka jinglong mraw, te hapdeng kaba kum kata ka jingjynjar kaba la ktah ïa ki haduh katta katta, ngi don kein ïa ki riewblei na ka Testament kaba rim, kum uta u nongïathuhlypa Jeremiah, uba ynda haba u la tip bad u la ïohi hi da la ki jong ki khmat ba ïa ki khun jong ka ri bad ka jaitbynriew la ring mraw noh sha ri Babilon, bad ki don hapdeng ka jingshong mraw bad hapdeng ka jingjynjar kaba khraw, te u kum u riewblei, u nongïathuhlypa u jong U Blei, u la shim ïa u khulom ban thoh ha ki kynja kot snieh ki jong u, bad u la thoh ïa kata ka shithi, bad ba la tip ïa ka kum kata ka shithi ka jong u Jeremiah, bad ka dkhot kaba 28. Ynda haba u la thoh ïa kane ka shithi sha kine ki khun Israel kiba don hapdeng ka jinglynga mynsiem, hapdeng ka jingjynjar, hapdeng ba shong sha ri nongwei bad ha ka jinglong mraw, u ong ïa kine ki kyntien. Na ka lynnong kaba 29 bad ka dkhot kaba 28, u ong kumne: Ka jingshong mraw ka dang slem. Hynrei to tei phi ïa ki ïing bad to shong ha ki, to thung ïa ki kper bad to bam ïa u soh jong ki. Katno ngi ainguh ïa U Trai ba hapdeng kaba kum kane ka jingjia, ka jingjia kaba la pynkulmar haduh katta katta. Te hynrei u Isaïah, u Jeremiah ba ïeit eh, u kren, haba u thoh ïa kane ka shithi u ai ka jingkren kiba kit ïa ki ar tylli ki jingbthah kiba kordor. Kaba nyngkong, haba u thoh ïa kane hapdeng ka jingjynjar, um shym ai ïa kita ki kyntien jong ka jingkulmar. Bad kaba ar pat u ai ïa ka jingsneng jingkraw kumno ba dei ban leh. Ngi ruh teng teng kum ka ri bad ka jaitbynriew, hapdeng kiba kum kine ki jingjia kiba la pynkulmar wit, ïa longwit ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, ba ngi don hapdeng ka jinglynga mynsiem, te teng teng ngi sa ïoh ïa kiba bun ki jingkren, tang ba ki jingkren ki long ki bym shai. Nga ba ju ïakynduh ha kaba ïaleit shane shatai, la bad ki para bangeit ha ki balang ha ki jingïaseng, te teng teng don hapdeng ki para bangeit ba ïeit eh, ynda haba ki kwah ban ïa nga ban ïadon ryngkat ha ka jingïaseng, ki ju buh ïa nga ïa ka jingkylli, phi lait ne em ha kata kata ka tarik ban wan sha ka jingïaseng district kaba long ha ka shnong jong ngi. Te ha ki por kiba mynshuwa nga ju sngewtynnat ban ong, to ngin sa ïa peit. Kata ka kyntien ba ong to ngan sa ïa peit, lano lano khlem ïa pyntip shuh, ka buh ïa ki para bangeit ha ka jingeh bad ha ka jingdum bad ka jingbym nang shuh ban pynbeit ïa ka program. Te nga kwah ban ong ba u Isaïah, u Jeremiah pat um long kumta. La u la ong ha ki ka jingshongmraw ka dang slem, te hynrei u ai ïa ka kyntien kaba shai. U ong to tei phi ïa ki ïing, bad to shong ha ki, to thung ïa ki kper, bad to bam ïa u soh jong ki. Katno ka long kaba kordor ba hapdeng ka lynga ka pisa, hapdeng ka jingjynjar, ka jingmut, ka jingpyrkhat, lehse ngi don hapdeng ka pang ka shitom, ngi don hapdeng ka jingduk, ka jingkordit, hapdeng ka jingïam kthang, ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ. Te ngi don ïa kaba kum kane ka jingsneng ka jingkraw ba kata ka long ban ai ïa ka jingpynshlur, ban tei ïa ki ïing, ban thung ïa ki kper. Ai ïa ki kyntien kiba shai bad haduh katno ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ka ktien ka jong U Trai hi ka kren ïa kaba shai la hapdeng ka jinglong mraw. Ba kata ka long ba hapdeng ka jinglong mraw ngin sngewthuh ïa ka lynti ka jong U Trai. Bad ka lynti ka jong U Trai kaba u nongïathuhlypa u Jeremiah u kren bad u ong, ka long ba ngim dei ban tieng, ngim dei ban sngew nongwei ruh wat la long mraw ha ka ri nongwei. Te hynrei ngin pyrshang kein ban leh ïa kiei kiei kiba bha, ban long ka jingïada, ban long ka jingshngaiñ ruh de. Para bangeit ba ïeit eh, ki kyntien kiba bha ka long ba wat hapdeng kine ki jingjynjar, to ngin peit sha U Jisu. Man ba ngi peit sha U Jisu ngin ym ngam. Dei tang da haba ngi la peit ïa ka jingat phyllung bad ka duriaw, bad dei hangta kein ba u Petros, da haba u la peit ïa ka jingat phyllung bad ïa ka duriaw, u sa sdang ban ngam. Bad lada tang shu bakla ym dei tang ban ngam, ba lah ban ïap jyllop de. Te lada ngi peit tang sha U Jisu, da u ïaid halor ka duriaw um lei lei, bad ngi don ïa U Jisu, uba ong ha khmih ruh nga ngan long ryngkat lang bad phi ha la ka sngi, bad haduh kaba wai noh kane ka pyrthei, bad U Trai un kyrkhu, bad un don ryngkat lem. Nangta hapdeng kiba kum kine ki jingsneng, hapdeng kiba kum kine ki jingïathuh, ki jingïathuh kiba shai, te ki don ruh ki jingsneng jingkraw lada ngi ngat hapdeng ka jinglong mraw, lada ngi ngat hapdeng ka jingjynjar, lane kumba ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh kaba la ktah ïa ka leit ka wan, ka trei ka ktah, ka khaïi ka pateng, kaba la wallam ruh ka jingduh noh ki mynsiem kiba kordor da ka jingwan jong kane ka khlam. Te hynrei hapdeng kiba kum kine pat, ka ïasyriem ïa kaei kaba ki khun Israel ki la ïakynduh ynda haba ki la poi sha ka ri jong ka jinglong mraw ha ri Babilon, bad dei hangta kein ngi don ïa u riewblei kum u Jeremiah, uba ai ïa ka jingsneng ka jingkraw kaba dei. Ba kata ka jingsneng jingkraw jong u ka long ba u ai mynsiem ïa kine ki briew kiba ngat ha ka jynjar, ba kin tur shakhmat, kin leh ïa kiei kiei kiba bha, ban long ka jingïada, ban long ka jingker ïa ki na ka bynta ka burom U Trai bad na ka bynta jong ki ruh de. Lyngba kine ki pandemic la ïathuh ïa nga, lei lei ha kine ki bnai kiba la jur bha kane ka pandemic, ka jingwan ka jong u Covid-19, te la leit don na pdeng jong ngi ki nongïalam. Ynda haba ngi la leit ban ïalap la ha nongkyndong lane ha ki jaka sor, ngi la leit da kawei ka jingthmu, la kata ka jingtrei jong ki ka long kaba dei bad kaba shisha, hynrei ki thap ai ïa kino kino ki jingkren kiba pynduh mynsiem ïa ki nongsngap, lei lei ïa ki nongkyndong ba ïeit eh ki jong ngi, bad kumjuh ruh wat kiba shong ha sor bad ha ki jaka kiba la bun kiba nang kiba stad. Bad kata ka long ynda haba la ïohi ïa kane ka jingwan jia jong kane ka khlam, mynta la jan dap ar snem ei ei, te haduh katno ki la leit ban pynsngew ban ong, ka pyrthei katto kan sa wai noh, te ym donkam shuh ban leit trei, die noh ïa ki jingïing ki sem ki jong phi, die noh ïa ki khyndew ki shyiap ki jong phi, sangeh noh kaba phah skul ïa ki khun, leit sei noh ïa ki pisa jong phi na ki bank. Te ki don kiba kum kita bad ban pynsngewthuh ban ong, shu shong beit, shu duwai, namar U Jisu une un sa wan noh shen bad ka pyrthei kan sa wai noh. La kine ki jingkren ki lah ban long ki jingkren kiba ha la ka jong ka jingsngewthuh jong ki sngew kumba ki long ki jingkren kiba dei. Te hynrei u Jeremiah pat kum u riewblei, u nongïathuhlypa jong U Blei, ynda haba u la kren ïa ki khun Israel u la tip ba da kaba kine ki khun Israel ki la poi ha ka jinglong mraw, ka jingmut jong ka ka long ki la duh noh ïa ka ri la jong, kim don jaka shuh, ki la duh ïa ka iktiar, ki la duh ïa ka jinglaitluid, ki la duh ïa ki baroh kata ka suk ka saiñ kumba ki ju ïoh ha ïing la jong kim ïoh shuh. Te hapdeng kaba kum kata um shym ong katto ka pyrthei ka la wai te, jia katba jia, la dei sa tang ban ïa shim ïa kino kino ki kam kiba lah ban long wat kaba pynïap noh ïa lade lane ba leit rieh noh sha khlaw. Um shym la ong kumta. Te hynrei u la kyntu pynban ïa ki, u ong to tei phi ïa ki ïing, bad to shong ha ki, to thung ïa ki kper, bad to bam ïa u soh jong ki. Katno ngi ainguh ïa U Trai bad u riewblei jong U Blei um shym pynshlur ïa ki briew ki jong u la ki ngat hapdeng ka jingjynjar ban ong shu shong noh tang ha ïing, phet noh sha khlaw, lane leit thiah noh harud jong ka wah, lane kumta ter ter. Kum kita ki jingkren kim don, hynrei u pynshlur ban ong sngew Trai, sngew Trai, bad ha kane ka jaka la ka long ka ri nongwei, tei ïa ki ïing. Bad ynda ba ngi tei ïa ki ïing, ym dei tang ba ngi tei ïa ki ïing, ngin shong ha ki. Ka jingmut jong kane kaba ong ngin shong ha ki ka mut ngin shong hi ma ngi. Ym dei ban ai wai ïa kine ki trai shnong ïoh kito ki pynwit, kin long ka jingjynjar, ka jingkordit. Hynrei u ong to tei ïa ki ïing bad to shong ha ki, ngin ap shong hi ma ngi. Te nalor kata ruh ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hangta, ngi donkam ban puh bad ban thung ïa ki soh bad ban bam ïa ki jingmih jong ki. Kane kaba puh ïa ka kper bad thung ki soh ka long tang ba kren namar ba ki khun Israel ki ju mlien ban rep ki soh, ki dieng olive bad kiba kum kita. Te ka jingmut jong ka ka long ban thung ïa ki jhur ki jhep, ban thung ïa kiwei kiwei, ban ri jingri, bad ban bam ïa ki khlem don kano kano kaba shaniah pat ha kiwei pat ki ri, ha kiwei pat ki jaitbynriew, ha kine ki trai shnong. Te khnang ba lada ngi don ki ïing ki sem la jong, lada ngi don la ki jong ki kper, ngi don kata ka jingsngewsngaiñ, ka iktiar, ngi don ka jinglaitluid, ngi don kata ka burom ka akor, bad ngim pan kylliang. Ngi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Para bangeit ba ïeit eh, hapdeng kine ki jingeh kiba bun, teng teng na pdeng jong ngi, ngi kum phai sha ki bor sorkar, lane ngi kum phai ruh wat sha ki bor balang, ban ong shano ki nongwan ai sngewbha lem ïa ngi, shano ki ban wanrah ïa ka blanket, shano ki ban wanrah ïa u atta, mano ban wan ai pisa lem ïa ngi. Te hynrei hangne u riewblei u ïathuh da kaba u ai ka jinghikai. U ong, to tei phi ïa ki ïing, to shong ha ki, to thung ïa ki kper, bad to bam ïa u soh jong ka jingmih na kita ki jingthung. Te kata kan ai ïa ngi ka bor ban ïada, ka bor ba lah ban ïeng ha la ka jong ka kjat. Ngin ym long ki mraw bad ki shakri, ngin ym long kita kiba shah peit beiñ. Hynrei ngi don la ka jong ka burom, ngi don la ka jong ka jingïada, ngin thiah suk thiah saiñ, bad ngin im kum ki briew kiba U Blei u la thaw ha ka dur ka jong u hi, khlem don kano kano kaba wit ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa U Trai ba une u nongïathuhlypa u kyntu ïa phi bad ïa nga ban long ki briew kiba trei. Trei na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Trei ha ïing ha sem, ïakren ïakhana bad ki ha ïing ha sem. Ym dei ban leh jngai. Teng teng ki thap don na pdeng jong ngi ki briew kiba la ïoh mynsiem, kim ïakren shuh ïano ïano. Ki tang tip ba u papa u la dep shim ïa vaccination, ha jaka ban khublei u papa kim khublei shuh, ha jaka ban shong hajan, ym shong shuh hajan, namar ki la ngeit ba da kaba shim ïa une u dawai inject te ka la long thik kumba la kjit la shim ïa ka dur kata jong uta u mrad khlaw. Kine ki long tang ki jingpyrkhat lamwir. U Jeremiah u khlem pynshlur kumta kat haduh ban kiar noh. Trei u to tei ïa ki ïing, to thung ïa ki kper, to trei keiñ. Ka dei ka mynsiem trei, bad ka mynsiem trei ka dei ka jinglong ka jong U Blei ba u Kpa u jong ngi. U Jisu haba u kren ïa ki synran kiba ïeit eh u ong kumne. Ïa kaba la thoh ha ka gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. U ong, u Kpa jong nga u dang trei haduh mynta, nga ruh nga trei. Kpa jong ngi uba long Kpa jong u Jisu Khrist, U Blei ba u Kpa u dang trei haduh mynta. Ka jingtrei ka jong u Kpa ka long ka jingtrei ïa ka jingpynim, ka jingtrei ïa ka jingpynkhuid, ka jingtrei ban ai ïa ka jingkyrmen ïa kiba la duh jingkyrmen, ka jingtrei ïa ka ban wad ïa kiba la jah, ka jingtrei ban ym sangeh na ka bynta ka jingpynim ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Katno ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don kum une u Kpa uba kynja, u Kpa mynsiem jong ngi. Uba u Jisu u ong, u Kpa jong nga u dang trei haduh mynta. Te u Jisu u ong, nga ruh nga trei. Ka dei ïa phi bad ïa nga ba hapdeng kine ki jingjia kiba bun katne ngin trei. La khot ïa phi bad ïa nga kum ka ri ka jaitbynriew bad kiba ngeit bad ki bym ngeit ruh ban long ki briew kiba trei. Bad haba ngi trei, ngi donkam ban trei katba ka sngi ka dang don. U Jisu u la ong kumta ha ka gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 9 bad ka dkhot kaba 4. U ong, ka dei ïa nga ban trei ïa ki jingtrei jong uta uba la phah ïa nga katba ka sngi ka dang don. Ïoh lah ba miet, ym don shuh mano mano ba lah ban trei. La khot ïa phi bad ïa nga ban trei noh mynta. Rai noh mynta ha ka jingïadei bad u Jisu. Pdiang noh ïa u mynta na ka bynta ka burom jong u. Im ka jingim kaba khuid kaba bha, bad trei ruh katba dang don ka sngi. Wat nym ong tang nga la tymmen ngan sa trei, hynrei ka por kaba dang biang trei noh. Namar ynda la wan ka miet, la wan ka jingdum, yn ym don shuh mano mano ba lah ban trei. Hato ngi la klet ïa ka jingsneng jingkraw jong u riewblei jong ka Testament kaba rim, u Solomon, ha ka kitab jong u, ka kitab u Ecclesiastes, na ka lynnong kaba 9 bad ka dkhot kaba 10. Une u la kyntu da kaba u ong, haba ngi trei ngi donkam ban sei da ka bor bah, ym dei ban leh tuiñ tuiñ ban ïa buteng, hynrei ban leh da ka bor bah. U ong kumne, kaei kaei baroh ba ka kti jong me ka shem ban leh, to leh ïa kata da ka bor bah. Namar ym don ka kam, lymne ka buit, lymne ka jingtip, lymne ka jingstad ha ka jingtep sha kaba me men leit. Te nga kwah ban ong ïa phi ba haba ngin sa leit sha ka jingtep, hashwa ba ka jingïap kan sa wan ban shaw wan khot noh ïa ngi, te ngi donkam ban trei da ka bor bah. Kaei kaei baroh ba ka kti jong me ka shem ban leh, leh ïa kata da ka bor bah. Leh da ka bor bah. U Jeremiah u kyntu ïa kine kiba ngat ha ka jinglong mraw, kiba la duh ïa ka iktiar, kiba la duh ïa ka jinglong trai, kiba la long mraw da shisha. Ym don shuh ka jingsngaiñ, ym don shuh kata ka jingsngewjuh sngewjem. Hynrei u ong ïa ki, to tei phi ïa ki ïing, bad to shong ha ki, to thung ïa ki kper, bad to bam ïa u soh jong ka jingmih jong ki. Para bangeit, paralok parajor, ba ïeit ba thoiñ, kiba sngap ïa kane ka khubor, la khot ïa phi bad ïa nga ban trei bad ïa kane ka mynsiem trei kaba khatduh. Mano ban burom? Dei U Trai Jisu hi. U Trai Jisu u la ju wan paw hadien ba u la kiew noh soi shapdeng, u la wan mih paw tang arsien. Kaba u mih paw nyngkong ka long ha u Saul, mynba u la thmu ban leit ban pynshitom ïa ki Khristan kiba pynlong ïa ka jingïaseng kaba kordor ha Damaskus. Te katba u dang shong ha u kulai ha lynti sha Damaskus, ha shiteng lynti u Kynrad ba ïeit eh u la mih paw. Ba kata ka jingmih paw ka la biang kein ban pynkylla ïa ka jingim ka jong u Saul ban long u Paul, u apostol ba kordor na ka bynta ka burom ka jong U Trai hapdeng ki mynsiem kiba kordor. Ka jingmih paw kaba ar ka long ha u Ïoannis mynba u don ha ka dewlynnong Patmos. Te ha ka por ba u don hangta, U Jisu u la leit ban mih paw. Bad ynda ba u la leit ban mih paw, u la ai ïa kawei na ki jingkren ba kordor, ïa kaba la thoh ha ka kitab ka Jingpynpaw, ka lynnong kaba 22 bad ka dkhot kaba 12. U ong, ha khmih, nga wan kloi. Bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei katkum ba long ki jingleh jong u. Ki jingleh ka mut ki kam, ki jingtrei kiba ngi trei, ngi leh ne em na ka bynta ka burom ka jong U Trai? Te hapdeng kaba kum kane ka huri hura kaba la ktah ïa ka ri ïa ka jaitbynriew jong ngi, bad kumjuh ruh ïa ki ri ha ka liang sawdong jong kane ka pyrthei, hapdeng kiba kum kine, ka ktien ka jong U Blei lyngba u nongïathuhlypa ba ïeit eh u Jeremiah, u ai ïa ka jingkyrmen, u ai ïa ka jingpynshlur, u da pyni da ki lad ki lynti kumno ba dei ban trei, ban ïeng halong jong ki kjat, bad ban ïoh ban shakri hun khlem don kano kano ka jingshah pynbor, ka jingshah pynngat ha kiwei pat, wat la ki long ki trai shnong, hynrei ban don la ka jong ka iktiar, ban don la ka jong kata ka jingithuh, bad hangta kan long ka burom ïa U Trai. La khot ïa phi bad ïa nga, bad da kaba kum kata, ngin pule minot ïa ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïai minot ha ki jingduwai bad ha kaba shah jynit. Ngin ym man thait ban leit wad ïa ki mynsiem kiba kordor. Ngin ym man thait ïa ka ban ïoh ban ïarap lem ïa kiba duk kiba suk, ki khunswet, ki rangli ki juki. Bad hangta ngin sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa la ka jong ka nongrim ïa kaba U Trai u la ai ha ngi, ba ngin ïeit ïa ka ban trei la hapdeng ka jinglong mraw, bad ban tei ruh ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew na ka bynta ka burom jong u. U Blei un kyrkhu. To ngin ïa duwai. A Trai babha, nga ainguh ïa me ba ngi don ïa u shakri u jong me u Jeremiah, ba hapdeng ki khun jong ka jingkular kiba la ngat ha ka jinglong mraw sha ri Babilon, u briew jong me u la ai ïa ka kyntien kaba shai, ka kyntien jong ka jingpynshlur, bad da kaba kyntu ruh ïa ki ba kin trei, da kaba tei ïa ki ïing bad ban shong ha ki, bad ban thung ïa ki kper bad ban bam ïa ki soh jong ki jingmih na kata ka kper. Katno Trai babha ba ka ktien ka jong me ka don ka bor ban ai mynsiem ïa ngi la hapdeng kine ki jingïakynduh ïa kane ka pandemic, ngin ym duh jingkyrmen. Ngi don ïa me U Blei ba im bad ba shisha, uba ïalam ïa ngi ha ki por baroh, ban long ka jingshai, ban long ka mluh, bad na ka bynta ka burom jong me. Kyrkhu ïa ngi lang, kyrkhu ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi, bsa ïa kiba duk kiba thngan, ryngkat bad ki khunswet, ki rangli ki juki, ki ïing kiba kynduh ïa ki jingsngewsih ban wallam ïa ki jingpyntngen, kito kiba ïabeh ban die jingdie harud lynti harud surok, ki shah ïa u slap ïa ki lyer, ki shah ïa kiba bun bah ki jingeh, te kin roi kin man. Ban kyrkhu Trai babha ïa ki nongñiah kali, ki nongkamai da ki taxi, ki nongkamai da ki auto, da ki truck bad kiwei kiwei de, bad kin ym don kano kano ka mynsiem dom, kin ym don kano kano ka mynsiem kaba bitar. Me long Blei ba khraw bor. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por, sngewkynmaw ka jingduwai ha ka kyrteng jong me U Jisu Khrist. Amen.